Kumno perlo sa sisin pat ngapdiang so bhai phi shakani ke channel jonga khasi terka tementas ngi shet na daune u chilli pork tementang in phan shwai kan ni kado ban ai lang ban kamlo khandian de pat kumne te kado aksong nga khlam da ai bon re da phi kwa ban ai khambon ru ka long hi de ban phan ha du bakan dala rangan ba to ko hadu pakan dala mi tu ka klain ru khandian lapi kala mi ka klain am telong kala long pe kani kala mi lon ai Umphniang khandian ka karai ai ni Rynsun si Sohmynken he au no Sohmynken jhur ru ai u no Sohmynken jhur ai ni u Kajor uai tu Piat pade ngala shu Piat kum tu ngai uai bahya tu ni pade ude u Sohmynken ngashu ordered kum tu baru Piat barit ru ngai khandian te saking hadu pakan dala kham kelarong tu te kala long sai soya sauce si Sohmarit ai ni vinegar ru si Sohmarit ai ni chilli sauce ru si Sohmarit but ai ni kechup ru ai lang si Sohmarit te saking hadu pakan dala long bha uni Sohmarit pada ashteng Sohmarit saking spang radam nang ta pada ngin sak thap no to kado ka bangila de phon te saking spang hadu bakandala khle bha begitu ki jhur radam nang ta pada kani ka de ka corn flour kani ka ngai tang si Sohmarit tu corn flour Sohmarit bahya ka khle lang ba ka steng bol te sa ai khndian dem tu da por ba ai corn flour am de ban king ro tang ni ngala ai ru khndian te ka phila ban pindan kam kat ba phi man mo phi kwa ai khambun ne khndian uni pade ude utu cube da phi don cube ai do cube te number ba ngam ai tu ajinu muto saking spang hadu bakandala khamranga to ka kani kala long ngatharai flai yo jimin to hi perlo koble sibun bo filai pe ikani ka video bha like subscribe but share